iro itrai sai sit pat ngai ke ble phi paro ha kerteng ke badan bor ka jong trai te sekoi pat ka jingkeli ngala yo bat keli shapi bangala yo ru shibon ki jubab te ka jingkeli ka bangala bo ha pedeng jong phi ka long ba lada don manu batim ye phi ha ka tahi ka klemat ka ba markmat bat phi te phinle kumno te ngala yo shibon ki jubab don ki bong nga ronga timlang don ki bong nga shuyam don ki bong nga shu ngap te lada ya kren hi ka jing shisha te ki babon ki ya timlang mangaru ha ka por bangam pat chakriu trai phi tim ya nga shi phau kan ten ngan ai phi shi hajar kan ten kata ka de ha ka por bangam pat chakriu trai te Henry habangila chakriu trai kamlong ngi bangin le kum ta bale namar bangi do nong ya lade namar habangi chakriu trai ngi de bani omat ikajing kurku te Henry lada ngisiu kaliang da kabas niu tikum nongen yo jing kurku lada ngitim ka jing tim ka wan shangi hi te lada ngim tim pat kamot ba ka jing tim kan lai tang shi itu hi batim yangi te ka ei ka ba ngajule hadin bangala chakriu trai dengan net hu ipi te lada don kibriu ki badang ya sngo tho banyak kren te lada phi bakla phi la kumno phi pat map no kloi te lada phi pat phi klem bakla isu tem isu tla e phi ngan ong e phi lada idei briu iba phi dang ya sngo tho banyak kren te ka bhai e phi ba phin kren dak ba jai jai te henry shadon kini ki jat briu ki pa om ya pe shu banyak kren nalor kata im ngap shu hi da kren manu ru shu kren bitang yela de te ngan ong ye phi la da poi kum hau tau pot ngan ong ye phi phat nice ngap wat ki lai klon ti phat nai penjan bat kita ki brio ki balong kum ta ba phin lai na ka jinga mai na ka jinga nia te la dan long bat kum balong manga ha ku ka por ka don ku ka brio ka baju sngut tanat ha ban ya mai ban nia ba ka ju kwa ba ban ya mai ban nia bat nga te man ba wan ka ta ka brio ngale mno nga shet phat no te Henry ha ko ka sngi jarang khat pa ujol pala uslap ka shatri ru ngam don ha ka tak por ngam don ja ka phet ngam ban se bangan hap syong bai hang to bat kayo e ka tak lat bakan tim bakan tlai nga bat kala don ka tak por ka ba ha ba ka tim ya nga ngale kum no ngale kum ba kulut kum to tak ka tim hitem ngar khi ondang ngar khi pitep soitan ubodon ha ka tak breu urem namar ba bon sin chi sin ba kata ka breu ka tim yino ki breu ki pat ka donot ki yo pangru ha ba ka tim kata ka breu ki don ki breu ki ba ki mong ka mesim ki yam hanrei ha ba ka tim yang ngar khe ba andang ngar khe ka yam ka lai la de namar bale tu sutan upodon ha ka kwa ban pen mong yang te hanrei yo lat ban pen mong yang mong kala yala de ken tengen ong ye phi la da phim yo kalat man phet le kum ba kulot rekhe tre la ka jong ka kam nai ple jing mot em tu sutan urem ken namar bale namar haba usutan urung ha gitu ibreu ban yo tim ki ibreu ukwa ba itu ibreu in yam itu ibreu in kuslai itu ibreu in mong ka mesim te la da phi pat phim kuslai phi don ka sti ka jong trai kamut in sarem klama i mat kan poi ka por ba in sa thai namar ngan ye thui phi dak ba thap artali kakti ka riu siliang kakti kanom riu tengan ong ipi usetan urung nang baki riu mania mai bani nia telada shuya mai ania marwei te kamun uthaj no ken tenga ong ipi le kom bale manga le kom no ngar khe da tim ki riu ngar khe ngam dom hira khandiat ru te ngam dom te ki rem no ken te naya mai naya nia shu ken kum hai ki por ki bala lej te kala lej na mar bale ni dang de ki riu perthai ngim pa de ki kristan te henry mentai la de ki kristan ki pasisya te uso jong ki kristan ki pasisya de ka jing suk ka jing kemen ka jing koi ka jing khia te nganong ye phi la da phim nang ban tim briu te kamon ka jing kurkhu ka wan ha ka jing im ka jong phi kham tam ma phin yo e ka jing koi jing khia ka ta le ka de ka best ba ti don ting ki briu na phone ki tem ya nga ngale om no nga block tama bale nga thaj tapan sngo tho ro kim sngo tho nga shu block no te hadin na ngai i be ila phone be nga la thanda te nga on block no te la da ila long jai te nga ya kren bat i te la da im pat long jai nga block biang nama bale nga thaj mania mai nga thaj mania nia namar ka jinga mai ba ka jinga nia ka wano soitan kam juan no ble te namar ka ta ka daw
Ngasa blok no la ki breu ki kwa banya mai banya nia yang ngana phone te nga jule kumta te phiru sele kumta la de breu iba shoru chupet nai penjan ni kita ki breu don kini ki breu ki ba kloi de ka kti ngalalap ikata ban shoru kum salia kan theiru ngalalap shen rang ngalalap ba ki kloi ba ban rakti te chupet te henre wat no mia mai wat no mia nia lang bat ki ba ya long hi ban ya pensong tho te chupen sngau tho lada omlong ban pensong tho te ya ka ai pinia bonnia chupet lada mio lat ban pet chur ke gum bar ke manga tu setan badan haki un serem te ngai pio jing kur khu lem ba ka jing ai jing mo janga te to bleu ni ban kur khu pilang baro ya ro itrai